Iwan hang ni akan kerteng jong ka mausau CNRD blog di man komiti nabynta jingeh ba komunal shangpliang di chairman ba iba edelbat ide kum secretary de kum mangalau ya ke jing don kam ke badai bat ban create no sakawai ka blog ka batmai ka bahap hapo ka mau keruat CNRD blog ngila propose ban ai kerteng ya ke blog mausau blog dan rei nabynta jingeh ru mentang sengi bangila kedau ya kene nabynta supmen bana nabynta CM uang ba ya kene ka mat pada personal lupa da MLA bat kiwi orang ba de kalong ngala banong bagi kynduh kalong positif ban nabynta UCM uang bagian shylliang daga government bat Asian hi system ba ka hakik board ki banwan la daga government ka thawi ki blok bat mai ni kmi nanti baka mausau ru kandai kawai ni ki blok ya ka baka sarkar kan saai bat UCM ru menjur ba namar ba nabynta uang ba ka dong shylliang ke jingeh namar ula wanteng sedai uang kalong ka ba dei hop ban ai ni kmi nanti bagi kermen bagi ka blok ka mai ke jingeh ha ka tain shylliang jong ka mau keruat constituency kan long kan saiso ha kawai ke sini